khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma mynta ka sngi ka 10 tarik u Risaw 2024 u la leit jngoh ïa ka pura Khasia bad ki jaka ba marjan na ka bynta ban peit ha kaba ïadei bad ka jinglong jingman jong ka jaka kaba la shah ktah na ka jingshlei um kaba jur. Na ka liang u Conrad ha kane ka sngi u la pynlong da ka jingïalang ban peit bniah bad ki officer jong ka district bad ki blocks ha pura Khasia Block Office kaba don ha Puran Bazar. U la ïakren ruh bad ki nongshong shnong bapher bapher kiba la shah ktah na ka jingshlei um bad pynthikna ha ki ïa ki lad jingïarap na ki bor district bad ruh na ka sorkar. U Conrad u la ong ruh ba wat hapdeng ka jingdon jong ki ïing kiba la shah ktah na ka jingshlei um, la ïohi ruh ba ki pung, ki jingthung jingtep, ki dieng ki siej bad ki syntiew ki skut ki la shah pynjulor lut. U la pyntip ruh ba na ka liang ka tnat ka rep ka riang ka agriculture bad horticulture bad kiwei ruh ki tnat treikam kin ïatrei lang ha kaban pynbiang ïa ki lad jingïarap kiba donkam na ka bynta ki jaka kiba la shah ktah jur. Nalor kane u Conrad u la leit peit ruh ïa ki jaka kiba long kum ka jaka pynlang um kaba don hajan ki bynta jong ka wah ha pura Khasia bad hadien jong kane u la leit jurip ruh ïa ka jingkieng kaba pynïasoh ïa ka Wagi Jitok sha Akimpara lyngba ka wah Green. Hadien jong ka jingjurip, sa shisien na ka liang u Conrad u la pynlong biang da ka jingïalang ha ka shnong Aikinpara bad Poseng Gagre ha kaba u la sngap ïa ki jingeh bad ki jingsngewkhia jong ki nongshong shnong bad u la pynthikna ïa ki lad jingïarap na ka sorkar bad ruh na ki saheb jong ki district bad ki block. Bad kaba khatduh eh u Conrad u la leit jngoh ruh ïa ka jingkieng jong ka thalang kaba don ha Anggal Langre bad ruh ïa ka jingkieng kaba la hap ha Rimrang Para nalor jong ka wah Norang. Ha kane ka jaka ha Rimrang Para u Conrad bad ka kynhun ki la hap ban ïaid lyngba ka um namar ba ka jingkhyllem noh jong ka jingkieng.